Ki parbanget bat ki parlok bait baroh na pediang sngobhai pi share kanika YouTube channel bat ngit scam ba ka jing sha score ka jongi ka tin jo blay ka bukum gani ka sngi ka kerpang kanong ka jingkyrkhu na kam ta jongi iwai bat na kam ta rympei Iing Khristan baroh oi kum mangi ya tip ba gani ka sngi utrai ka kerpang ka bakat kum ka jingbo bet jingbo renti jong KGP assembly tôi hay cái chương trình kat cùng cái program cái bằng lễ phân bệnh là đây bằng in yo ban rakhe ya cái Christian Home Sunday thì hắn đây nằm ở cái jinglong jingman jong cái nika khlam cái liang jong cái sarkar rengkat bat keyboard balang cái sngo đây ban siam ya cái nika sinjang ban khang no sha shipor cái jung shakri ban te lakam ya cái jung sapriang jong ni khnyang jung pang COVID-19 tanang isngo ngo pat yo blay bang ding yo ya cái nika lat leng ba jong kini kor keyboard jong ni ka juk ka bynta bangin yo ban sam shapi ya ka khubor na tin jong blay ha ka ni ka sngi utrai ka bakerpang ka Christian Home Sunday kum tanga shim ya kani ka bu ban ai khublay ya pi iwai ya ki rympei Iing Khristan jong ilang baroh ai khublay Christian Home Sunday rengkat ba ka jingduai oblen kyrkhu yangi baroh kum ki rympei Iing Khristan bangin la ban long ki rympei Iing ki ba et ban shakri oblay ki rympei Iing ki ba shitrhem bat ro rympei Iing ki ban la ban long ka jing ubi ukres shabang ya chaprang tungin phai chup le ka jing doi ko khpa jing i bah beneng ni don ha ka ni ka por ka ban sha score ka tin ka jong me ki don shibon ki parbangai se ki basnga ki ba sha score ki ba pe ya ka ni ka video na ki long Iing ki long sem ka jong ki dat wai min is nemen kyrkhu ba ka khubor jong me kan ri jaka ha ka jing im ba ha rympei Iing jong i baroh bangin nang la ro ban pentrei kam ya ka tin ka jong me ha ka jing im ba ki long Iing ki jong i man le ka sngi na bai kini baroh i pan kertin jong Jesus Kristus doai amen ki para bagai bait ka bynta jong ka jing yaslok ha ka ni ka por ngala pensyong nong rem na ka shithi apostol Paul shaki nong Korinth kala nong ka bakhat lai de khot ka baar ka shithi baning kong apostol Paul shaki nong Korinth kala nong ka bakhat lai de khot ka baar bat ka tin jong blai ha ka bynta ka baar jong ka ni ka khot ka baar ka ong kum ni bat langa donru ka jingai bat langa donru ka jingai baroh kat ban pen ken riak no ekilum habang ngam don ka jing ie ngam long ai ruem habang ngam don ka jing ie ngam long ai ruem ki par bangai be ya bangi phai shiki rympei Iing Khristan ha ki sngi ngi shem be ki rympei Iing ki babon ki rympei Iing Khristan ki don ha preng ka jing jot ka jing pra ki don ha preng ka jing pedang ki don ha preng ka jing orpat kimi shibon ka jing ya pher jing mut hapo ka long Iing ka long sem Khristan kimi shibon ke jingya poi ke jingya kaja ke jingya atnut ke jingya bishni ke jingya pihun don ki long Iing ki badon hapring ke jingya poi ke jingya kanat shipara ke jingya shrut bat ki ba bon jan bat kini kala kelalong ka dauba ka dausan jong ka jing pat ke jing pra jong ki rympei Iing Khristan ki jongi bat don ki ba poi hadu uput ba bat ki ba poi hadu ka kep ba ya pra ki khiu jaru how do uput banya kiu Iing li Iing sao banya pelat san Iing andril dengi wa tenraya ka daw balai kita ki ai baroh kimi ka daw lendet jong kita baroh hi kalong nama baga jing ie kam yo jaka haki Iing ki sem ki jongi u apostol Paul wong bat langa donru ka jingai baroh kat ban pen ken riak no ekilum haba ngam don ka jing ie ngamlong ai ruem kum tala dengi scam ka jingai kat nuru ngia shakri blai ngia be shak jing shakri blai henry la dang ngim don pat ya katika jing i kata ka jingai jongi kalong leno no namar upol ong baka bakam kong san na kine baroh kalong ka jing i pali upol ong ka kham kong san ka jing i ban ye ka jingai ka shithi ka bening kong yo ones kong ba sao khot ka ba pra ka ong namar ublay ulong ka jing ie namar ublay ulong ka jing ie kum ta la da manga bon ma phi ki balong kin dong bot ki jong Jesus Christ la da manga bon ma phi ki balong ki Khristan ngim don ya ublay ha ka jing im jongi ngin long kan long leno ai ka jinget ka bangingi don ha u namar yo jaka ban sen syari ka jing im ka jongi yo bynta ban sen syari ki long Iing ki long sem ka jongi kum ta habadon ka jing ie habadon ka jing ie kamut ka bakum ka long Iing long sem don ublay
Habadon ke jing habadon ublei ha ke jing ha ki long ying ki long sem jing ki jing kinwan. Ki jing tenjuk kin yai ban na kapor se kapor. Henry ha pedeng kita baroh ngin la ban long ki bayai sya slem. Ki bale asbun, ki bom jupi hun ong Apostle Paul, ki bom le sarong, ki bom meng, ki bom perkhat tang yalade, ki bom shat ki bitar, ki bom tharai snail, bat ngin kemen lem bat ka jing shisha. Ngin kloy ban yai sya jem, ya ki ai baroh, bat ngin kloy ban nget, ya ki ai baroh. Ong Apostle Paul, namar ublei ulong ringkat bat ngi, namar ublei hi ulong mau ka jing kumta ki ki basneu baroh ki do ki damlot. Haba ka jing ka yok ban sensyar ki long yeng ki long sem jongi ka ka baja. Ka baning kong galong kata ka jing bi kan pendap ya ka yeng ka sem jongi baroh. Ka theme jong ka Christian Home Week, Christian Home Sunday ka ong. Ki Khristan ka jing bi ukres. Haba ka jing ka don ha ki yeng ki sem ha ka jing jongi shimet kata ki jing bi kan pendap ya ki yeng ki sem ni jongi. In pai bat ngai sa gospel kot kamu honest kan ka bakhat ar kot ka balai ka yethu hangi syapang ka Mary syapang u Jesus Christ syapang ka Martha u Simon bat u Lazarus u Jesus lali ban syang bam ja ka yeng jong Simon ringkat bat Lazarus ka Martha kum ba jule ka bon kam ban pen kre bam hanre ka Mary ong ka ten jong blai kala shim shiteng sere kata ka jing ubi bat kala the haki kejat ke jong u Jesus bat kala nyat u nyuk klik jong ka kumta kata ka jing ubi kala pendap ya ka yeng jong Simon baroh ka wai. Kani baroh ka jia tang namar ka mensim jong ka jing bakani ka Mary ka Don nakam tala ujong kenrat ujong ka u Jesus Christ. Kumta ru haba ki yeng ki sem jong ki dap ki shlai de ka jing ka batikana ka long ka jing ubi u Christ kan pendap ya ki yeng ki sem jong hi baroh. Ka baar lada ka jing ka yok ban sensyar ki yeng ki sem ka jong ka ka bajia. Ngin la ban ong kumong Joshua manga bat ka yeng jonga ngin syakri utrai. Joshua lanong ba arpu saud khot ka ba khatsan ka yethu hangi hadien ba u Joshua ulat mut ban chong that no na ka kam nong yalam. Dei ka bukum ka por yu ka jinglong jingman jong khun Israel bi kelas dam ban mani ki blai thau jong kinong kanan. Ulum mi ki rangba baroh. Orong ki tu jet pia gani sing yanu kun syakri. Ki blai ya u blai jong ki kmi ki patemen jong pi ne ya kita ki blai amor baru ong Joshua henry manga bar ka yeng jonga in syakri ya utrai kalong ka jing shisha u Joshua onamla ban kran yikat kini kentin ki bakrau lamda dai ba kum ka yeng ki don ka jing ye ki don ni ka jing ye smok tho jing mot hapreng jongki namar habadon ka jing ye ka don ka jing ye teli ka don ka jing ye trailang ban pen bha iwe pa kata hi kalalong ka jing ubi ukres nagam ta ki dikhot jong ka yeng bat kum ju ru ki bashabar amar kata yet yala deh kan ka por hatu ki long yeng ki long sem jongi ki don nem hapare ka jing hatu phiru phila ne madong mangha bat ka yeng ngin syakri ya utra ta balai la ka jing ki ban sun shar ki yeng ki sem ka jongi tikana kalong ka penpa ba utrai utai ya ki long yeng ki long sem jongi sam shis pa arfinyor khot ka baning kong kong la utrai umtai ka yeng long leno ei kita ki baminat bantai ya ka namar ba ublai ulong ka jing kumta ba ki yeng ki sem jongi ki dap le ka jing thoi ka pen pau she ka perthai ka wei ka jing shisha bat kata ka long ba kum kata ka long yeng ka deihi ka balatai da utrai ba nong pen jing Jesus Christ ba ba utrai utai ki yeng ki sem jongi ka bathikana hi ka long bangin long ka jing ubi i jong Christ sha ki marjan marpa baca ka perthai hi baroh ka wai ka basau lara ka jing ka yo ban sensyar ki yeng ki sem ka jong ka ka baja ngin la ban long kum ka yeng ka jong Cornelius ban long ka jingkyrkhu she ki wai kitab ki kam apostol na mashipor kot ka ba ar ka itu hangi syapang u Cornelius bat ka yeng ka jong uni orang ba shispa ude u gentle tenrei ubam mane ki bli thau ude u gentle henrei ubam mane ki bli thau ong ngaktin jong ublai ulong ubri ubari ublai bat uba syepting ya ublai bat ubdwai ya ublai khem daput mau bat ka yeng jong o Cornelius onam la ban penlong ya ka jing seng na kam da gentle la da kam don ka jing ngong tho jing mot chi yeng chi sam hadin ba ublai lon paul bo angil trai ha ka jing itu pau o Cornelius ka ba u ya tho ba kata ka jing le isnei ka jong kala kiu sot ya khamat jong ublai bat ublai lo jit ya ka yeng jong
Cornelius, kayeng jong gentle, kayeng ka bompat pediang yu Jesus Christ. Henry ka bakum kata kayeng ublay ula jiet, ban long, ban pediang, ban penlong yu kata jinga seng ba. Nakam da jong kiway peki gentle, haka baki yo ban pediang yu Jesus Christ ka jingim jong ki bat ban pendap ya ka jing pen baptis lengba usyakri ublay u Petros. Kumta kita baroh kanamla banlong ukayeng Cornelius unamla ban penlong ikat ke joseng dan ni pediang ikat ke jing teruang ke jang ulay lam lada kamdon ke jing sngotu jing mot shiyeng shisa Henry namar ba u Cornelius bat kayeng ke jang o ka jing it ke sensyar ha kayeng ke jang ki kumta kum kayeng kilalong ke jingkyrkhu syakiway pat ki para jentel lengba kayeng jang Cornelius kilayo ban tip bat ban pediang ru yu Jesus Christ ha ka jing em ke jang ki kum ta ha ba ka jing e ke yo ban sensyar ke yeng ke sem jang iru hang tang ngen la balong ke jingkyrkhu chekiway ngen la balong ke jing yu bi Christ syaka perthai hi baro ka basan bat ke bakhat do la ka jing e ke yo ban sensyar ke rympei Iing Khristan jang ka ai ka baja ka long ka pen pau bangitei ye ki long hieng ke jang i halor umausian gospel ka Matthews nang ba nyor ka ba arpusan ka itu hangi ujisu ubatai syapang ki arjat ki nongrim jong ki long yeng ki long sem ka wei ka batay mo siang ka wei ka batay siap ang Jesus Christ ka long yeng ka balatay mo siang ka slap unwan ki wa kan yeslay te Henry kin yesho ite ka yeng Henry kanam kalon satya namar latay ka yeng halor mo siang Henry lada latay ka halor siap ki wa kan yeslay slap unwan ka leer kan be bar habakin sho ka yeng kan kallem naw ka long yeng jong ka Mary ka Martha Lazarus kalong yeng jong Cornelius kidi ki long yeng ki balatay halor mausiang ka nongrim ka baskem dei namar ta ka daw ba ki long ru ka jing ubi bat ka jingkyrkhu chiki weipan haba ka jing e ka sanshar hi ya ki long yeng ki long sem ki jong ya ki khot jong ka yeng bar ka wei ki wei ki ba peit chak ba kum ka te ka long yeng kin tip shai balatay ya ka ba kum ka te ka long yeng long sem halor mausiang ubolong turang nong pat jing Jesus Christ bar balatay ya ka long yeng jong halor mausiang kan penla yangi ki bangai banlong ke jing ubi syaki waipan ki par bangai be ko mangalong mene ka team jong ka Christian home week ka ki Khristan ke jing ubi ukres kum ki bangai kum ki sunran ki jong Jesus Christ la khot yang ba japi la khot ki long ying ki long sam jongi banlong ke jing ubi ukres dei tang ladang ilala banlong shwa ka jing ubi ukres shimet halayeng halasem hang tang yen la ro banlong ka jing ubi ukres sya ka perthai syaki marjan ki marpa kisnong ka thau ki imlang salang bat sya ka perthai hi baroh ublen kurku unyara bod nai bor kum ki bangai ai ba kani ktien je ublai kan yo jakah ki donut jangi bat kan yai pen perkhat ro yangi ngin keli la dia kani ka por ka menta langi long ni em ke jing ubi ukres ublai na kum ta ka buram jamo amen ta kani ka por tu ngin phai ublai ka jing duai kukpa jingi ubah beneng kat nung idap lagi jing sngongu ka bakraw me atrai ngeli yo ya kani kalat pan bet ya ka khubor na ka tien jom meleng ba kidi ki kor ki bor jong kani ka jok ka balolong de shisha ka jingkyrkhu khamtam habangi don ha ka bakum kani ka por aka balade ban pensangi no shi por ga jing shakri ga jong yeme amar ka jing wan jong kani ka khlam tribe it ai ba kani khubor na ka tien jom me kandalong kabor na kam ta jongi iwei pi wei kan long kabor na kam ta kiram na kam ta ka wei pi koi rympei Iing Khristan bangin la ban yet jala de bat ban pen thamai ro yala de yala ka jong ka jing im shimet bat kum juru ya kilong yeng kilong sem jongi bangin la ban long da shisha kan ko pa ka jing ubi ukres bangin la ban long ka jing iu om ka ba iu tung ka ban pen salia ka ban pen wit ya ki wei hendringin la ban long ka jing iu ka ba pen iu bi ban pen sieng ye ke jing ubi ke jang me ukres pot nong pen im jangi sya ka perthai hi baro ka we kyrkhu trai kerpang ya ke ni ka khlam ke belasar bat ke bela ktalut ye ki babon trai Jesus bagi da duai men isne ben kyrkhu long ka man jam ngi da duai men isne ben sat ka snam ke jang me kan ko pa ya ke ni knyang jing pang baro kenang ba sa sien pat ngin yo ya ka lat ke belat dot ban syakru ya me sngo tragi jing duai na baik ni baru ipan karte jong Jesus Christ amen ublay na kam ta buram jamo amen